ka jingkren jong i Bah Lambokstar Marngar, iba dei i nongïalam rangbah duh jong ka seng KSU seng kmie, ka long kaba shongkun, kaba shongnia, kaba da sngewhun shisha ban sngap bad ban puson ka ktah bad ka ktik ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem ka shynrang jong nga. Lada phi sngew kajuh, ko hynmen ko para, ko para samla, ko rangïaleh, ko khlawait ka ri, ko sngap bad ko peit ïa kane ka video kaba la kren da i Bah Lambokstar Marngar, iba dei i nongïalam rangbah duh jong ka seng KSU. Ha kajuh ka por ba long ruh kum u khla ka wait ka ri Khasi, i khun ka bri u Hynñiewtrep. To ïa peit bad ïa sngap phi ma phi mynta kumno phi sngew bad kumno phi pyrkhat. Step shuwa ban poi hangne la wan na ïing. Shen poi hapoh Sohson la i lypa kita khynnah skul jong sorkar kiba ryngkat uniform. Poi Khyndai Lad ruh ryngkat khynnah skul ryngkat uniform. Poi hangne ruh kumjuh. Nga buh ka jingkylli, ka don jingïakhih aïu mynta ka sngi? Balei kin phah kita ki uniform shatei shapoh ki border bapher bapher ba ju ïatyrha na ka por sha ka por? Shah thap, wei u dkhar nangtei hapoh Jaïaw, wan ïaid syndon da u DGP. Balei kim ïaid kjat shapoh border? Nga sngew ban ong teng teng ka jingleh ka pynbitar ka samla ka kynnoh kaba shai ka buh kane kawei kaba ban ong. Ngi shu sngap jar bad ngi la long ïaishah na ka por sha ka por. Hynrei nga sngew ban ong ngim don tiar, ngim don suloi, ngim don kuli. Hynrei nga kwah ban kren kaba shai sha phi ki samla ka long ngi don tang ka snam bad ka jingim ban aiti ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki nongbuh jingkylli kine ki sngi ki ong ki seng balang ki long ki nongpynkloi ba shnong, ki seng balang ki pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ. Nga kwah ban kren da kaba shai sha kita pyrshang ban wok kjat ïa ki samla kiba ju khih ju ksar na bynta ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Tang la nga shah kynnoh ki nongpynkulmar shnong tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nang ïa shu tieng ban salia da phi ban jam da ki lhu da ki them jong ka jingïap. Te tang kawei ngi dei ban kynmaw ka jaitbynriew kan ym ïap lano ruh. Ki bun ki kiei ki jingtyrha ngi sa kynduh haba ïaid lynti jong ngi na ka sngi sha ka sngi. Te kum ki dkhot jong ki seng balang bapher bapher nga sngew ban ong ka ma lade ngin ïa buh noh sha ka shadien. Hynrei ngin buh ïa ka thong ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Yn nai shah pyndonkam bakla namar nga ïohi kata la sdang ruh ban sabotage ïa ka jingïaid lynti jong ki seng balang bapher da kiwei pat ki lad lynti ban theh bym pynïaid ïa ka lynti. Hynrei ki samla kiba shynrang kiba don ïa ka nongrim ba skhem kim dei ban sheptieng, hynrei ki ïaid shakhmat. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki dkhot seng balang bapher bapher. Ngin ïa pra nangne, kane ka sngi kam dei ba ngin shu kynmaw ban buh ïa ki syntiew shaphang ka jingkynmaw burom ïa u Tirot Sing. Hynrei nga sngew ban ong kaba kongsan tam ka dei ha mynsiem jong nga jong phi ban bteng ka jingïaleh la ka shim por ne ka kloi ka jingïaleh. Hynrei nga kwah ban ong katba ka jaitbynriew ka dang im, ka jingïaleh ka dang rhem bad ka nang tyrha na ka por sha ka por. March shaphrang, khlur ka ri, im slem, ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Khublei shibun, shi hajar nguh. Khublei, khublei ïa ngi iwei pa